ngin pulih kitab Jeremia mata ngin pe kumno u Jeremia ukran sepang keding bom julep haga lanong wanakong ngin pulih git khot ka khat sao haswabin pulih kwa pan api kendiat ye ke history ke jing im jong Jeremia ude nong tulpa ube im hagpor jong kitab seim ude u nong tulpa ube im hagpor jong seim Josiah bonis im Josiah dos im uba wenus im bakrautam haga hima Judah ude us im uba penjotlut ya borok ki blai thau pat ki dur blai bat ke jingknya sigiwe pat ki blai pat ha por jang u ka bible ko ong news em ha por ju u penjotlut ya borok gitu ki namargis em Judah ki ba hashwa ju ki thau dur blai ki bo wat haye manero ki duan ki jaj pe ki jaj blai ki jaj pe jaj ki jing kenya ki jaj pe ki jaj baki terwa sigwe pat ki blai ki terwa shiki blai ba per jang ki jaj pan riu ki barana saudong jang ki bat ndah bau longs em open jot yekine na phang baru Jeremiah uyo i yagada ga jinglong jingman hakari Judah bat haka nongba Jerusalem uyo i ya ka jaj penriu bal kenriang bat mutlak ka jaj penriu ka bom kongo yo blai u ye tholpa persya ya ka Judah bat ya ka Jerusalem u ye tho lepa persya iki namar kelong ki briu ki bom nge yo blai ki briu ki bal lekiat ki ba mane ki we pat ki blai baki briu ki bathau ya keduan haman la ulom bajrong ulom ba kenjang bat haman la katrai jong uding bajrngam ki ju thau keduan bat ki mane ki we pat ki blai ki da le sang ki da kenyai lagi khot ki panya ki lor ka ding jong ka jing krokom mane jong ki we pat ki jai penriu parabo Jeremia yo i kene krokom lor ko man u thulpa ya ka jingjot ka ban salam ya ka Judah angi menta kila yo katugan ni kendiat ya ka rukom man ha Judah u baga khtin trai kalawan ha Jeremia ha por jong gajin syar jong unius em Josiah pa sowe em u jeho yakem in pule yaki katugan ni tli kilnong ha kitab jong ngin sedang nang nong baar gedekot ka bakhat saw ngin pule ye gad khor khasan director u yithul pa ong kising samla kila kerho yu kemot kibriu kising samla kabakran pang ki weipat ki sem ki bonwan na weipat keri ki bonwan ban penjot yu kemot yu Judah okay ya ka jaj penri Judah bat kila kaang bat ye keri jong u kemut ye keri jong Judah lepan kenja ye ki snong jong u la thangdo bom shong briu sho we kene ge jing ye tholu pa jong u hashwa ba kita ki ek kin long baru on pen kala kenja ye keri Judah khubor hane por ge pang ka ding bom julep haga testament barem pangirang pule ye kitab Jeremia kumno Jeremia hawo pendon kam hawo Ukraine pang gading bom julep uthau ya ke ai petep Ukraine pang gading bom julep ka thau pang ka jingjot ka ba penjot ya ubriu ka penjot ya ka snong ka penjot ya ka nongba bat ka penjot ya keri ta ga gading bom julep tengin pule ye gi snong jong Judah la thangdo bom shong briu show okay hagonong ba kono balai ngin okay ngin nong balai ngin pulit nong basau kad khot ka basau
to ot share yalade how try but to shimno ye ka do share ka download jong pi gibriu ka Juda bat ki ba shong ha Jerusalem pa yo ka jimbitar shla jonga kan mi kum ka ding bat kan me ba om don bala ban penlip ye ka na ka benta ka jing sniu ka jing le jong pi so Jeremiah yang ha ka jaka jong ble ba Ukraine da ka sur ble na mar ble Ukraine how Jeremiah uong ye tolpa kren shigene gibriu ki ba le kiat kren shigene gibriu ki ba mene ble thau kren shigene gibriu ki bom sngap yanga ki ba le sang hadu kata kata ba ki ba kentai ye ka an jonga ki bom nyau sho ye ka an ga hukum jonga borong to ong iki to ot share ye la de kemut habong ot share kemut kane ga de ga dak ot share ka jing ot share ga de ga dak ka ba ki kun Israel na ki Juda ki de ki kane ga jing ot share ga de ga dak ba ki de ki bri jong ble te ba ong to ot share kemut to one pa bi show try to kala ka mot kata ga de ka khubor kata ga de ga message so to ot share yele de otra to shimno ga do share ga do no jepi pi gi bri ga Juda ba ga shong ha Jerusalem por ong kum ne ba yo to kala ga mot ba yo ka jing bitar shla jonga ong try kan mi no kum ga ding bat kan me ba om don bala ban penlip ye ka kan mau ha ga khubor ga de spang ka ding bom julep so ga ne ga ding bom julep ka bo Jeremiah Quran ket khot ka bon riu to se ye kalama Jepang Sion ka bo Quran Jepang kan ka sngi jong ka jing wan her thma jong ki we pat ki riu ya ka nongba Jerusalem bat ya ka Juda ong kum ne to se ya ka lama Jepang Sion ka mumut kum ne u Jeremiah Ukraine shiki we pat ki riu uklam kren ga shara ka ne ga jinga thol pa chu uba kan salong kum ta bor Ukraine ye kine gibri ke bawan na Jepang shate jong ka nongba Jerusalem jong ka Juda bor ong to se ye kalama Hasayon Kasayon ka crunch pang Jerusalem pet yap ban yo light wat senge na bangan walam ye ka jing sniu na shate bat ka jing penjot ka bakraw using wala wan kiu na la ka law panyap using ka mor crunch pang us e mo bawan na gawai pat kari bat unong penjot ye ki jai penriu udon halenti ulalek mi no na la ka jaka ban penlong kenja ye ke ri jong me Juda ba on penduk ye ki snong jome klem shong briu khot ka ba pra namar kane to panpo ila de ke jan berni to len yar ba to ka ang namar ka jimbitar ba ite ingo trai kampat syam la phano nangi ka khot ka ba shipong in pole to kalan ka ba harum haba ka white lam penban ka pei hado ka mansem kan sodon ka white lam ka ban pen pei hado ka mansem ka ba penluet ka ba pom ye Juda ka khot ka ba arpulai ngom sa ngala yo i ka khndo ti hakmi kala kenja ka khndo ayu ka khndo jong ka Juda ka khndo jong ka Juda ka ri Juda bro ko u Jeremiah ong ala yo i ka khndo ti hakmi kala kenja bat kala suda bat ye kibneng ti kimsham ladon jishai sangapa haba crunch pang kibneng ga sniu bnai khlor kane kam da mut ye gine gi sniu bnai khlor ba kindo bisha bat bakan kelas nam ka crunch pang ka thma ka man sa jabat ka jingyap them ka ba kraw ha gno gri ka ta ga de ka language haba ka Bible haba ka testament bat thma ka crunch pang ka bneng gan kiwen le ka khndo ka khnyo le ne ubnai no ma ga jisha kasngi kana mai sha ubanan per kelas 6 kini gidai ke kentin jong testament brim haba ka crunch pang ka thma ka ban salap ye kari ngala yo i ye ki lomba tia khmi ki la khanyo bat ki lomrit baro ki la ki nyor ngala yo i tia khmi om shom na don brio bat ki simne baro ki la heryap haba wan gi wei pat ki jai ben ri ki ban her thma ye ka Juda kan long kumta ngala khmi te ha khmi ka lengkha ba sei so kala long mrao ka lengkha ba sei so crunch pang ka Juda ba Jerusalem ka
kabla jusai sok hare mentah kala leit long merau bat yegi snong jong ka baro lepen kelon hakmat utrai hakmat kecing bitar ba iting jong uken na ba kumne u ong utrai ka ribaro kan long kajing kenja hare ompat hare ngan ompat penkut lot naga bentah kan ega khendo kan yam ki beneng bajrong kin yong no et khot ke bar bo khandai kal lain ke ba harum man ke snong la e no bat omdon briu bashong haki kene gede ki kentin jong Jeremia ki bokren shapang kumno kan sajia ha ga por jong kajing 1e jong traling ke por jong kajing 1 jungo jo ban penjot ya ka Jerusalem bad ya ka Juda kalong pesan no pesan ke dekot ke bakat a ti kila len yotra ke mot ki Juda kila len yotra bat kila ong kam dai mo u lemni ke bas niu kan ngat hangi kat tak haduk kata kira mane blai thau kila klet yo blai bat kila le ye kata ke bas niu ke basang khamar tra ki ong ke bas niu kan ngat hangi lemni nginom yo i ka white lam lemni ye ka nem sniu sangap haduk kata ki kren serong kat khot khat lai namar kata kumne ong trai ublei ki pai sangap haba Bible ke kren chpang utrai ki pai ke kren chpang utrai uba penjot ke ba kren chpang utrai uba penkhi ke thama bat uba penyap no uba penjot no tare ke language haba pundon kam ye ke ne ke kreteng utrai ki pai namar kumne ong trai ki pai namar pikren ye ke ne ke ktin hakmi ngan pelong ye ki ktin jonga kading haga shintur jongme bat kiding yone u pai ba kemot ngan pelong ye kine ki bri uding kiding bayap terkong bagi kentin jonga kelong kading ong trai bat kan bam do ye ki hakmi ngan walam halor jong pi ye ka jaj benriu na sjingai aga ying Israel ong trai kalong ka jaj benriu ba khrabor ka jaj benriu bana menberim ke jaj benriu ke bom memtip ye ke ktin jangka lemne mem sungotho ya ke ba ki ong kamot hakmi kan sawan ke jaj benriu ke bom mem sungotho ktin jaki kan wan man kan herthma persya yeme Juda ket khot ke ba khan riu kani kini ki bri klong kumno ke rengkap jongki gelong ke jingtep baranghang ki baro kilong ki bri ke khrabor ti kin bamlut ye ke jing ot jome badi khpu jome ki bagi khon jome shenrang bar kan thai gi de ban bam kin bam lut ye ki blang bar gi masi jome kin bam lut ye ki dengwan jome bar ki deng dembur kin pentwa gi shnong bala kerkut jome haki ba me shania da ka wai lam kin pen khlon gi shnong jome da ka wai lam Juda konong ban reu gu khot ngin pule ndo khot ka ban kong to phet yap ban lai im phi gi khon Benjamin na padeng ke Jerusalem to put ye ga troi hate kwa bat se ye kelama habet hakerem nabaga jing sniu nabaga basniu kami pau na shete bat ka jing penjot ka bakrau ye ka bhabru bat ye ka subani ka khon ga sayon ken ngan pendono okay kanong banyo ka dekhot ngin pule ka dekhot ka ba ke dekhot ka bar pho namar ki Juda ki mane blai thau okay kan ma ba de kan ma ba ka long ka man ha Juda bat Jerusalem kumno ka long bat nagata ka da u Jeremia u ye thol pa kumne okay ki kentin ge bai thol pa persya ya ka Juda tangan puli ngan pen ipi kumno ki kai ge bajia kai ge bakile ha ne por kan kai ge bagine ki Juda khon Israel kile ke Juda bat ke Jerusalem kile hani por jun Jeremia ha por betul pa ki kena ki lumpro bat ki kpa ki sluding kene ki kren chpang ka jing kenya ka jing le niam ka jing mane ki pat ki bele okay ki sluding bat ki kente ki teliat pu im ban shet kpu ya gas im beneng kene gas im beneng hang ne gede ka wei pat ka blai jong ki jai pen riu ka ba ki ngai ba gadon ka wei gas im blai so ki khori sro ki le gumta bat ngan bat ban the ye ga jing aingo di ya ki wei pat ki blai khnang ba ken pan kwa yanga ban bitar so ki la pan bitar yang ara kane ga jing le jong ki ong trai langba
ke shintur jong Jeremiah at khot ba arpho gong kumne na margata kumne u ong trai blay hakmi ya ka jingbitar ba ka jingbitar shla jonga on the ye ki halor kane ga jaka halor ga Judah ba Jerusalem halor ki briu bat halor umrat bat halor ki ding langkha bat halor so ga khndo te kan me bat on penlip yaka kan mau ha kan khubor ga despang ka ding ga bom julip so uble ukran spang gani ka ding ka ban sami no ubagi kenten jo gelong ka ding ka ban bam do bat on don ba pelip ya ka ding baru beliau ong persya ya gani Jerusalem persya ga Judah ngan the ga jingbitar bat on don bala ban pelip ya ka kada kalnong ban yau hi ngin pule ya ga dekot ka balai phoi namar kini ke beri kiba kan mau ha kalong kaman jiki kalong hak kumto so dekot balai phoi ka ong te kilate ki mot ki ne ki beri ki kon ki beri jong play kilate ya ki jakaba jrong jong ka tophet ka badon ha them u kon u hinom an sai aje kai kani ha ki wepat ka por kai ni ka them jong kon ka them jong ki kon u hinom but ya ga bantang ya lagi kon shana bat kon kan thai gading kani ga crunch pang ga to kom mane blai jong ki wepat ki beri so ki kon Israel ki le ya kani ong utrai ngan kan sepoi gisngi namar gata ong utrai ba onom khot sho ya ga tophet lemni ga them u kon u hinom here ga them ka jing panyap ngan sa panyap hagane ga jaka ka ba ki le namar ga tophet ga don hajur kani ga them ki kon u hinom ke don ha Jerusalem so trau ong ka sepoi ga por ga ba ong khot sho ya ka tophet han re on khot ya ga them jong ga jing panyap onom khot sho ya ka them jong ki kon u hinom on khot ya ga them jing panyap na ba kin ya tep ha tophet hado bom don jaka bat ki met yap uni upai ba kin long ka jingba mi ki simbeneng bat ki mrat jong ka khndo ka mot kan sepoi ga singi bo trai pen spread on sa penyap yo Israel yo Judah bat ya ki beri badan Jerusalem on sa penyap ki bat ki met yap ki kin sayap kin sathya ha ga khndo bat ki long ka jimbam ye ki met ye ki simbeneng bat ki mrat klau kal nong ngin play khot ka ba khat lai ngan penduk khot ye gi ne gi paj ba ong trai ka de khot ka ba khan riu ya ka jingkens nok ki kulai jong u la yok sngo na do dan kamut ka kren spang ka jingriu jong ka jing sawa jong ki kejat ki kulai ha no ra to por ki chong da kulai ba le thma so u Jeremiah ong ya ka sur ye jing sawa jong ki kejat kulai jong wei parus im jong wei pat u judgment riu u wan ban yele ka Judah la yok sngo na do dan ha ka jing sawa ka jing pa ki jing khlan jong u ka ribaro ka khnyo naba kilawan kamu naba gitu ki judgment riu ki wei pat kilawan bat kila bamdo ye keri bat ya baro ka badon haka ye gishnong bat ye kita gishnong haka kad kalno ba prahbiang ke hi ke khot ka ba khat khandai ina khot ka ba arphota haleluya balai bakila pinbitar yang ada ki durblai baul mudur ong trai badda ke jing thala bakhla kemot ki kini bru jong blai ki la pinbitar ya trai kalno ba khandai ke khot na do khot ka ba ar te rengan pulai to lan ke ba haro ka ba batai spang ka jinglong ka jiman jong ki Judah na ba ki baro ki long ke ba klim ke jingyalang ki briu ki ba shet kala kemot kini ki briu dai ki briu ki ba klim so kene ktin klim ane ji sakam na dei kene kom klim ha kene ga khabang ngi perkhat ke dei ke jiman e ki pat ki blai ha ga bible ba ka ong kini ki briu junga ki klim kemot ki le ba ki mane ki pat ki blai ba u blai lo khot yaki balong katengah jo pen ulong utengah jo ki pen ban ki le ban mane ki wepat ki blai bat ya kata la khot ka jing claim ha ka bible ha ka testament brim ka khot ka ba khatway ka nong ba khanda ka khot ba khatway tangan pule nado khot ka ba
Shipo naga benta ki lomba ngan pelong ke jing yambat ke jing lanyar ba ke jing sosi naga benta ki jaka bam plang ke riklau na bala wiang do yaki kat ba omdon ba ya nang tasho lemne ki briu kimla ban yos ngosho ye ke jing pa ki jing ri usim beneng ban umrat khlau ban umrat baro kila ye phet kila leit no reget khot ke bakhat we sngap ha ngan pulit khot bakhat we bat ngan pelong lembher taj ye ke Jerusalem ngan pelong ye ka jaka shong ki mersiang bat ngan pelong ka jak ke jing kenja ye ke shnong ke Juda bom shong briu sho so ke jing kandon ke jing jot ong Jeremia kaban salap ye ke Juda bat ye ke Jerusalem bat onam don ba shong sho haka kan long ke jaka kenja bat ke jaka shong ye ki mersiang okay khot ke bakhat ar balei bakari kala jot bat la thang do kum gari khlau ke ba omdon sho ba ya nang ta balei khot bat utraul ong namar ba kila lendet ige hukum jenga ka bangala bu hakmat jiki ba kim sham lo ko ngo ige ktin jenga alam ne ya ka so namar ba kim ko ngo yanga namar kata ka rijuki ya ka rijuki la thang do kum gari khlau la thang do kum gari khlau kada khot ba khan riu ngan pen spread ru iki ha pedeng ki jaj pen riu ki ba kim sham la i tho lum ne gi khpa jo ki ro bat ngan pha ye ka wait lam ha pedeng jo ki tat anda ngala bam do ye ki ka wait lam bar ong tat anda ngala bam do ye ki kum ne ong utrai ki pai sam ha utrai ki pai kada khot bar war kum ne ong ukren utrai ki met yap jo ki kin kelon kum ke ken shahalor ke khmat ke khndo bat kum gada ga shikham hadin unong ot keo ti omdon bakar yeki yen pule la sigel nong ke bashpo nong bashpo gud kot barwa ke jingsawa ke jingbna werwer hakmi kanwan ke jingki wen bakrao na ke rishete ye ga ban pelong ke jingkenja bar ke jaka shong ki mersiang yeki nongba ke Juda so yeki nongba ke Juda anda uno yeki nongba ke Juda on pen kala ri kenja bat on pen kala ke jaka shong jong ki mersiang ke dekot ke ba arbasan to the no ele ke jimbitar lor ke jintel bom bitho me ke kemot u Jeremia menta u yele ban ye saj pat na ke benta chong ki Juda baru ong namar kine ki briu ki bawan na shete ki badai ki gentle ki la bamdo yo Jacob si shaken ki la bamdo yo bat ki la penlong kenja ye ka jaka shong jong ngan pen kut hang ni pi tip ne em pi yo in em haba ka bible ka kran chpang ka ding bom julep habo Jeremia kran chpang ka ding bom julep ka ban sa bam ka kata ka ding ka bom omdon balak ban pelep habo Jeremia kran chpang ka ni ka ding ka ba omla ban pelep kade ka jingjot ka ban sawan ka ban salap ya ka Juda barok we da ka jingwan hertma jong ki we pat kiri ki ban sa penjot ki ban sa pendo ki ban sa penyap ye ki brio ha Jerusalem ha ye ka ri Juda barok we bad da shisha pimla ban ong ba ka don ka ding ka bomla penlip shisha ka batang ye ka Juda ye ka Jerusalem haduk menta pimla ban ong ta namar kamdon shisha ko menta ka ding ka batang ye ka Jerusalem ka batang ye ka Juda ka be ingro menta kani ka ding ka bomla ban penlip ka keren Jepang ka jing bitar ka keren Jepang ka jing jot ka ba mi namar bo blow bitar bat kani ka jing jot ka dai ka ba ne pateng la pateng ban rio so ba ka Bible habo Jeremia keren Jepang kani ka uong ya ka Juda on sa thangdo kan sa kelalong ka riklau ka ban sa kelaken ja ha ka ba ka ding kan bam tang ba hangta uong ki mersiang kin wan shong hagata ka ri Juda bat ha Jerusalem ya ka bala bam de keding ka bomla penlip u Jeremia ong hangta kin wan shong ki mersiang so kading bom julip kam don jingade e bat ka dujok kading bom julip haga testament brem kading bom mentang ginang le kitab Jeremia kading bom julip ha kitab Jeremia kam le dujok kade kekeren Jepang ketu ka jing bam do ye ka jaj ton riu ka jing bam do ye ka shinong ka jing bam do ka nong ba ka ba ne pateng la pateng
bat ka jing long ka jing ken ka jing kala kenja jong keri lada ka bejubon beriu hare ka kala kenja no ye kata ka jing kala kenja jong kala khot ka ding ka babam do bat hagata ka ding ka babam do u Jeremia ong kinwan ki mersiang bat kin shong hangta kata ka de ka ding bom julep sabha ka ding bom julep na kai ka do ka ding bom julep ka babam ye ka Sodom bat Gomora ka bakren ha ujuda kam de ka dujo ka de ka ding ka babam ye ka Sodom hadu bakana lut hadu bakana ingkong hadu bakana kelad de pai so ka de ka ne ka jo ka di ha bakren u Jeremia ukran spang ka ding ka bom julep ukran spang ka ne ka namar habau habau Nebukadnezar wan badu thang ye ka Jerusalem u Moses u yethol pa bu ong kin sawan kibriu bat kin yo i ya ka jingjot jong go Jerusalem bat kin yo i yo kundok kin yo i ya ka mlo bat kin yo i ka jing ing bat omdon ba bet hangta omdon jing thum bolong hangta hagari Juda hagari jong i khon Israel borokwe kani kam kren chpang ka ding ka babam kam kren chpang ka ba yai plo ba ka yai me edo mata ka syukran chpang ka to ka ding ka babam ba ka punjot ba ka jingkut kolong pateng ka jingne jong ka to ka jingjot kolong pateng la pateng ka ta ka ding bom julep haga testament barem ngin sa peteng part ngin si kendo ve part ka video